Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Ngut kibriu kala Khlad no Hasyan Katba Khlad Ngut ki weipat kala mansau hadin bau Pyrthat ula pom kensan hakawei ne ke jaka hagasnong maungap Motion Road Civil Subdivision. Habai keren bat usketri kasnong maungap uba majau langrin ulayatu bakatai ki jingjia kala jia menta kasngi hakapor khat arbaje no pai sngi ai hadin bau slap uba jur ulawan hanrei hakatai kapor utai Pyrthat ula pom kensan. Shushu la yutu bakatai ki jingjia kala jiaru Katba kitai ki briu ki badairu ki nong bala ki bayadon kumba khat san ngut ki dange song ri slap hakawei ka sam masi kaba maki kishna nda ka jingtmu ban pendep hakatai ka sngi utai nong elam snong ulai tu ro bakatai ki arngut ki bala Khlad hakatai ki jingjia ki kentup ya uleberius nong siang khat nyos nem ka kerta uleting rongrin lai punyos nem ka kerta. Shushu ula ongru baya kitai ki arngut ki bala Khlad hadin ke jing pentep syaki pulit lapen kit no dagi bahaying hasem Katba ya kitai ki weipat ki bamansau lapen kit no syariang do CHC.